Kiei kiei baroh kim long permanent hangne pyrthei. Ki dei tang shipor. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video jong ka channel Storyteller London. Ha pyrthei ym don kawei ruh kaba long permanent. Baroh ki dei tang shipor. Lada ngin phai sha ka jingbitar ruh ka dei tang shipor. Lada ngin phai sha ka jingsngewthuh bakla ruh ka dei tang shipor. Wat u riewsniew ruh u dei tang shipor. Kumjuh u nongtuh ruh u dei tang shipor. U mynshoh noh ruh u dei tang shipor. Ka jingbiang kam ka lah ban dei tang shipor, bad ka jingbymbiang kam ruh ka dei hi tang shipor. Wat u nongïalam ruh um dei permanent, u dei tang shipor. Shipor ynda sngew ba la pahuh than, kan wan pat ka por ba la kyrduh tasam. Ka don ka por wat tang ka jyntah ruh bym ïoh thied. Hynrei wan pat ka por lai saw san tylli ki kali mut pat ban leit thied. Ka jingïashun thlong mluh thlong sying sngew kumban kan ym bha shuh lano lano. Hynrei wat kita kiei kiei ruh ki dei tang shipor. Kumta paralok ngin pyrshang ban im bha im miat, ban ïa ïeit, ban ïa sngewtynnat ïa baroh. Ka shipor ngin im ha kane ka pyrthei, bad khlem put por ngin sa im pat sha kawei. Ban ym sep ei ka jingwan ïuh kjat shipor jong ngi sha kane ka pyrthei. Barabor ngim dei ban klet ban phai sha U Blei. Kumta paralok ngi dei ban kynmaw ba kiei kiei baroh kim long permanent hangne pyrthei. Ki dei tang shipor. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.